Kene ka Akashwani Shillong ka khubor ban puleru Elma Arwar. Kimat bakong san jong khubor minta ka step ka life hui teri kulaling kot kilong. Shong jing elang borok kiseng san pothe jong khari haswa ban sedang ka dormar mantingka. Dang peteng ka jing thep kerteng ki kertong ki batmu ya khun ya ka MDC election jong ka KCDC bat JHEDC. Pentep umitri ka sarkar peteng jong gari u Ashwini Vaishnav basyen gari India kan sathau ya ka model jong ka AI ni artificial intelligence. Bat pau ka shnong body hat kum kawin na kisnong bajabo abha kala air kat kum ka kaipot jong ka Central Pollution Control Board. Ka khubor ka babnya. Haswaban sedang ke dorbar mangtingka jong ke parlimen kaladan ke jingelang jong barok sing san pethe hinin kesengi hanong ba New Delhi. Kibala poi syakani ke jingelang kilong umintri katnat iadari Rajnath Singh, umintri kokot kakhya jong kari UJP Nara, umintri katnat parliamentary affairs jong kari Kiran Rijiju, KMP keseng Kongres Jairam Ramesh bat Gaurav Gogoi, UMP keseng TMC Sudip Bandio Padhai, UMP ka Samajwadi Ram Gopal Yadav, UMP ka RGD Sasmit Patra, UMP ka DMK TR Balu lembat kiwe-kiwe. Hagani ka jingelang na kalang sokar peleng kalapan ya ka jinge trelang na baro kiseng san pertay na kamenta ka jinge bet jong ka jing syong dorwar. Sanut ki kertong jong keseng Kongres na Riboy District la tep kerteng ng kesengi ha office jong Deputy Commissioner Riboy District na benta banyakun ya ke MDC election jong ka Khasi Hills Autonomous Council. Kini ki kertong ki la tep kerteng halaki jong ki returning officer jong ki constituency ki jong ki barasana lang yaki de ki bahayang sem lembat ki nong kesan. Kini ki sanut ki kertong jong keseng Kongres na Riboy District ki la tep kerteng ng kesengi kilong uba Victor Rani na Jirang constituency, uba Rocky A. Marwen na Umsning constituency, uba Mickey Douglas Aim na Umroy constituency, uba Lawrence Norum na Nongpo constituency, bat uba Dominic Minsong na Mauhati constituency. Lightly jinge soy jong ka escrow laya soy hapadeng ka controller of coal jong ka sarkar peleng bat ki project proponents jong ki jelat jong ki jakati doyong haki lightly ki jakati doyong jong ki jela ki belapadeng ya ka jingti doyong ki balongkat kum kejuk ka pamenta. Nagaliang umutri rang ba kejela ukonrat ke sama uloong bakali ka kam kanong ka jingsa jing kemau ya kejela bat uloong ru ba ka jinge soy ya kani ka jimunjur kalong ru ka sinjam ka badon kambahan na ka benta ka jingti doyong ka bakat kum kejuk ka pamenta. Susu uni umentirang ba kejela ulah pentip ru bakidang don sakar atli kijing terwan na kabentakan ni kakam ka ba aptang ya kijing menjur na sarkar. Laban kudaw ru ba kani kijing soy jong kijing menjur balay soy da ka control of coal jong sarkar pedeng kalong balay tili kijakati doyong jong kasinong pendeng salang hawas kasil district ka saringham jong ka West Jaintia Hills bat ka lumyaki wa sarang jong ka East Jaintia Hills district. Ki pulit jong karilom garo ki Labu Ahmad bantok tokit halor ka jing syatu ka basirkay jong u fossil u balarimha u balangit bauladon halu laipusan ni South Pole millions nam ka kerta na kaklaw ka baraben bah jong ka South Garils swing kani ka jingja ka lawanra ka jing bitar bar ka jing songkhya halor ka jing singan jong ki jaka pateng ha ka jela haba benrap ya ka jing songkhya jong ka jingja umintri ka sarkar jela u badeiru UMLA kat ni ka than u rakam e sangma ulong bakani ka de ka jingdo ka bakraw ya ka jela bat kari utei u fossil uba lalap ha ujemang dakakenhun core geo expedition hadin ke jingwat benya kapalane Shibnai laperkhat bagi dei na ki kenja rodositas lani ki ambulositas ki balado jat ki bade ki department beningkong jong ki dok ha he ki bangi khot ki khawil sementam kan long ba chlong nen kesengi ka larakhe ya ka Martyrs Day laban kudaw ba ka Martyrs Day larakhe manlaw snem ha ka lai photere uklaleng kot kum kadak ban kamau burom ni kitu ki klawat kari ki balalen la ka jong jing im na ka benta kari laban kudaw ru ba ka ne kesengi ka dei ru ka lingkho sngiap jong ukpa ka jai ben re Mahatma Gandhi ha ka ne kesengi balarakhe ya ka Martyrs Day nagaliang u chief secretary ka jela lembat ki officer ki la pelong ya ka program kamau burom Ahmad Umot dur jong Mahatma Gandhi ka badan has ketren la pelong ru ya ka jing sngap jar ka bashi minute na ka bentaban kan mau buram ya kini kreu kraw ki belen ya lade na ka benta kari kani de ka Akashwani Shillong ka balam shipi ya ka khubor
Menteri Kesokan Pedeng beripet ya ketenat Electronics and IT Ashwini Vaishnav uloong baka India kan satau ya ke model jongka AI ni ke artificial intelligence hakini ki benai banwan. Habakren bat kilat patai kubor hanong ba New Delhi ngesngi Vaishnav uloong baka model bakongsan jongka India kan salak banyakun bat ki model ki babahatam jongka perthei. Shosho une Menteri ketenat Electronics and AI But NIT ulah pentip lu baka sorga pedeng kala thau ya kerukom trekam ke bakot terwa ban penroi ya ke AI model jong kari India. Shosho Vaishnav ulah penmenaru baka sorga pedeng kal saseng ya ke wei ke jaka puli AI ke bapaka hakari. Vaishnav ulah penpau ya ke jinya syafrang jong ka India AI mission ke batam lupa ya ke thong jong ka graphic processing unit. District Magistrate ke West Giant Hills District ulah batha ya baro kinong song ki badan tiasiat badan license jong ke West Giant Hills District bakin wan banbu ya ki tiasiat ki jong ki lembat ki license bazurok sya ki police station bat ki outpost naga benta ke jinya ibe ya renti jong ki election MDC khnang bala ban pelong ya ki election ke bakhut ke baksuba sya ke dorbar thawan jong ga Giant Hills Autonomous District Council bat hadin ke election kin salapat ban simbiang ya kini ki tiasiat kene ke hukum kepala penmi kedai katkum ke section Shispa Andrepulai BNSS bat kene ke hukum kala manaru ya kibriu bakimla banra tiasian tangba kene ke hukum kenum trekam ya kipulit lembat kisipai namar bakihap ban pendep ya ki kamram ki jongki ka bulletin jong ka Central Pollution Control Board hakas ngibalang jong ka tayo kalapan bana bagas nong Birmingham ka badon Hariboy District jong ka Jela Meghalaya kadai ka way na kisnong na ki aspa life way tili ki way pat kisnong jong kari ki badon ya kala air ka bajabo kabat kabala hap kerdan haka severe category haka baka air quality index ni ka AQI ka long South Pa khar kiway ki jaka jong kari ki badon hak ka jingjabo kala air bat ki baham haka very poor category ki long kanong ba gati ka Delhi ka Gurgaon jong ka Haryana ka Hajipur bat ka Musafpur jong ka Jala Bihar katkum ka Central Pollution Control Board ka severe category ka day ka category ka badon ya ka AQI ni ka air quality index ka balong hapdeng ka South Pa iway haru sanspa bat ka sinong berinhat ka hablang ha ka ni ka category bat ka longpat ka bakta ya ka kot ka khia jong kibriu ka daw ba jong ka jingjabo ka air ha berinhat ka day na ka jingbun jong ki jingdon ki industrial unit ki bakin thup ya ki iron bat steel plant ki cement factory ki distillery bat ki beverage production unit bat bon na ki karkhana trekam claim ka jingdon ki pollution control measure labon ko dawru ba ka Central Pollution Board ka house nam 8000 arpulai kalapin mala ba ka Birmingham ka di ka way na ki jaka ka bajurba ka jingjabo ka air bat kalatam ru ya ka jingjabo ka air banya ka Delhi lembat ki way ki nongba bahya jongkari ha ka ba ka AQI ni ka air quality index how ni usnam kalapoy lice pa iway bat kala hap hapo ka category jong ka very poor kipulat jong ka East Garo Hills District kilalap ya ka jaka lum ka bahe baha jong kitiasiat AK rifle bat ki bom motor ki bala klanbor nakaway ka khlaw ka badon hajan ka sinong chibel bang jong ka rong reng harin ka jingkhra ka bajor ka bala sedang nadu ka mi sitho dim bat ka bala penkut no hining resngi kitiariale ki bala ino bat buri sepo khndo ki kinthop ya artli ki kuli motor ka way ka pistol bala sinahi bat South Pa apopratli ki kuli AK kitiarele kilangit bagidei jong ka kenhun le no Garo barin ka JNLA ka bajudan hakalang ki jaka bahya jong ka Than East Garo Hills District ka office jong Deputy Commissioner Riboy District rengkat ka jingit relang bat kitnat sarkar bapher kinthop ya ka office jong DTO DRDA DSWO DMHO DLC bat DLDM kila perlong ya ka program ban penbiang ya kila ajing sumar ba yo nagabenta kinong nya kali okto hining kesngi ha ka office jong ka District Transport Officer Riboy District ya kani ka program ka bala ay kateng one day one camp on scheme and free medical check up for auto drivers lapelong hanong ba nongpo Riboy District ya kani ka program lapli da UV Kezo Assistant Commissioner Riboy haringkat uba ay Kharmon District Transport Officer nongpo balawan banya simbenta da kinongnya uto ki balawan nakathan nongpo Kato ka khubor kalakut ka bawan JP na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sa Sakhilyat por ngin se so bat ka Akashwani Delhi na ka benta ka khubor ha ka khtin hindi barbut pat sa khubor ha ka khtin phareng kani ka dei ka Akashwani Shillong